Kinong kitkam bahakmat jongka parti BJP Jirang Mandal kilapan pau ikajing persya ikajingkam jongka Ria Sangma kumka aspiran kandidat banyakhun ka election jet nong mikmat syakaying dorbar thau ain ka jella ka bansalong haka ar pinyo tarik urempang ar hajar ar paulai kabana kaliang kitay kinong yalam bahakmat jongka parti kilalet bani kendu yu district president uba skempi paswen haka shitarik urempang ar hajar ar paulai ban penpau ikajing persya halor ka jingkam jongka Ria Sangma kumka aspiran kandidat klam dadon kanu ka jingtip na kaliang kinong yalam ka parti. Habakran shkilar pathai khubor uba Francis Rentathiang Presiden jongka BJP Jirang Mandal uloong bakiria Sangma kamdei satia kanong songsnong jongka jella Meghalaya handrei kadei ka bana ka jella Assam te kumno kanla banwan banpan tiket na ka parti bar banyakhun ya ka election na Jirang constituency bar ka klamdon hiru kanu ka jingtip jongki nongkit kam ka parti halor katei ka jingkam jongka nakaliang kitay kinong yalam jongka parti nadu ka BJP Jirang Mandal bat kumju naka district kilarai ban ai tiket yuba li bare ban long kumukertong naka parti ban yakhun ya ka election jet nong mikmat syakaying dorbar thau ain ka jella kaba kilaburu ya ka jingkerpat ya kibor bahalor jongka parti BJP haga jella Meghalaya bakin ai tiket yuba li bare tekane ka jing apil naka Jirang Mandal ka jongi Hawai day bat ka tiket jongka parti BJP. Te nakaliang jonga ngasno ban kerpat sya kihe bahalor jongka parti sya JP Nandal ji BL Santos ji Riturai Sinha ji Dr. Sambit Patra ji bat usupa au ji. Te namar ba ka jingkwa ka jongi napo ka Jirang galong ba ngikwa ya kandidat uba deserving uba don yang jingkerban ita ide ili bare namar ba kumba omenta kigaro kidon la ka jongka bha ngi ki apo kasing don la ka jongka bha ngi don lai pun tuli gisit kagaro kadon la ka jongka ki don atu tuli gisit ada ginong kwa ba ketu kagaro kan yuk tiket napoka Jirang ka jungi ngikwa ai ba ule kasi unyo yang ni tiket uba la tresisa na banta ka jing na banta ka yap ka im ki jing don kam bat baro ki badon kam apo ka Jirang ka jungi bat ku mangitip ru kanai ka bru kam dei ka basyong ka basa apo ka state ka jungi apo Meghalaya ka mangitip ka dei ka basyong sa apo Assam apo North Guwahati kanai ka balongo ba banta komno kala panyo ka tiket kanut penyiapan dia kata tiket penyiakun napo ka konstitusi ka padehok ka jongi ka ST konstitusi dan kalian juga ngasu betong tang kita ngandum ko ahi penpun ngaku penapil ba kibor bahalor kide bar soja kata la de kisngam kalian jongi ngidang yai pedang bat ka parti ka jongi la de kim sngap ya ka e ka ba kalian gijong ka bandal jongi bangi request ka kalian jongi ngin saap hadin ka atanik ya ka e ka ba kata kibor bahalor kide ka tiket tangkata la taka kan yo bot kan manto yo lagi don parti ro nomor bangim don hop ngim don jingker ban nomor hatu mutangi tip ba kampat don kawir ka puling bot kampat don kawir ka unit Henry kayale ban yo ya ka tiket ai kata ka tiket ha ubadai hok uba ki brew ka ground report kalong ka ba biang ka ba ya angkat pakinong kitkam jong ka ba jongka mandal angkat kinong kitkam jong ki morsha ki party worker jangka Jirang block berkoi te ringkan kat uhi ke ka bangi i ke ka bangi experience nangi ke district lu kalong ba tang aspirant candidate uli bare uba ngi i ba ye tren kat ya ke district